Kubor nakaslem jong unongsan hima. Ibarap sang pi suwi tulen ni dengan lawan rakyat ka igli gusto na wagi ka indroba kalau ke jing hibom play kra ba lawan rakyat ka lingro kinja lo ke jing sa punya experience kisung pun ani ke jawab jong kiminen nakleo minister ka home ba na uchi minister Pi kajing wara jonga ya ketu jing kli kalong kajing bethe u IED lai krabat hakui gwe di jakamo kajing wara jonga tu jing kli kalong banlap ya kajing shisha ke mo ba ka police ka tip nem ne kani kajing ja mo kidon na ta intelligence makla le ka ikalap jong ka department ndri ka juba pa jong ka government jong home minister kalong kabam ngam ngohon kata ke tina ta kada ko sami ka issue ba kani ka jing kli jonga kalong ba kata shisha ya ka issue jong upai ba ke ngapa ngakli nga ong ba ubriu bala serenda te believe in what you ne asamo ni u ban kli ban toket kampanya kan inde ban sulai alai ba jem step ban sulai ban chu siap no yu bat ru ngak mi lenti minin kum na kaliang ki MLA ki ba na ka ruling du ba kinya simbentalan gen ha kani ka jing ya issue ka ba kta shisha pai ba bangini o ka jing shisha na ka sarkar ka e ba kane kana kum kini ki jing ya kunum ja shu ya ki we ru pat temennya pedah bapi wala burban rakyat ke jing kran insya nomor ba tong ba panglong mala kuin kori namun ngi ekran tak insya kimi no ke ipat hipat kum MLA ko poras pi kum ne yang ngau la sha menin ban kren kum ne bawara i MLA na po maulai ban kren ya ka discussion alor ban pak kem no ya kini ki police ki ba involved ndai jemne ban suspend ne ban kem ne ban kat ka ba but ban ka ko sarkar ka de ban le ndai speaker umsya uong na marba ka government ka padak duties da government so speaker ban numsya ya kani ma kani ka kam ka don ka court case ndai la di ban sya ni ngin kren kat kum ka limit ba ka dum ta ya ka court case ke bangin yo ya ka sya Putri baka sekitar kalau ada nak dengan shopping juga tipsya. Ka pau no kumta baka kamsya ban kren ka bu bak sarkar ka tieng ban jubab da ka tieng ban discuss ya kani ke isu ka badon kam pat bakta ya ka jai ben riu pat muka kta ke isu jong pai ba hi borok koi bentah Kami iba kan kalau sekitar kamsya ya wadi tiki yang ia banyak keren kalau ane tu. Apa ni iba kena perkucu ikut ba. pi gading menumsya jong sarkar yang ngi ke opposition ban kren kamu ka persya ya ka jun kwa ka jun sisa jong pai ba namang ngi wan hang ni ban kren namun ta pai ba ti ka jun persya jong kani ka sarkar menumsya ban kren kamu ka persya yo pai ba Ikai ke jong jong film kita ki MLA ni na rilung jongi ba kila ada pesoi kristi bagi suruh mengolai kila ai tinggi mana ini tambah perwang pikiran ini pikiran tambah ini tambah yang beras tapi ini bilang lebih cepat ini aware lain ini nila wer lai ki ngong tu ki MLA ki balai sain ya ka ga jing ko pa jong u su no mulai ya mi lang ban ya protes ki amar pi mesha ban kren de ndai ka sunglungo ba kita ki MLA ki badon haruling pat kim tre ba dia bi bat kim kren halor ki isu ha po ki ndo ba